Kublai ya pi baro. Kapang kabangan keren hapi menta kalong. Kamaria ka im bathamai. Para bangen bat paralog baro. Menta ngin let sya ke jihikai ki kpa jong kabalang. Kila yo i ya kamaria bat ujisu ha ka kitab Genesis kalenong kabalai kadkhot kabakat sang. Hadin ke jing hap ha kapom jong Adam bat kaim. Ublay ulaong ha ubseng. Ngan bo kajing Yesun hap deng jong me bat jong ka kentay. Hap deng usembay jong me bat usembay jong ka. Une un sayo ban yu roj ya ka kle jong me kat ba medang ap tham ya ka khong dong jong u. Wat hap deng ke jing bom ko ngu ka im. Maka kalayo pediang ya ka jing kular na ublay ba haka pateng bansawan kandon ka jing job ya usuitan. Catechism of the Catholic Church kan number kaba saus pa prab khundai. Kani kat khon ha ka kitab Genesis lai khot khat sang lakhon ka gospel banangkong kajing benar yau mesaya bat kajing yale thma hap deng ubseng bat ka kanthai. Catechism of the Catholic Church ka number kaba sauspa sipo. Sibon ki kpa bat ki doktor jong gabalang kilas ngu tho shai ba ka kanthai ha kajing benar ya ka khubor banangkong jong ublay kadai ka Maria ka kme jong Jesus Christ ka im bathamai. Catechism of the Catholic Church ka number kaba sauspa kadway. Hang ni ngilap ya ka jing ya pher hapdeng ka im bom ko ngu bat ka Maria ka ba ko ngu ka beatrei rengkat bat u Christ u Adam bathamai. Nagachiti banangkong jong Paulus Apostol syaki Kristan hakoren kalenong kabakat san kadkhot kaba arpuai hadu arpuar bat nagarkhon sapusan. Ubalong persya ya kajinglong u Adam bom kongu da kaba kongu hadu kajingyam wat banyam thatrong halor kadingna. Filipi kalenong kaba ar kadkhot kaba pra. Haba ka im ka ong em ka Maria ka ong hoy. Haba ka jinget jong ka im ka tulor no ka Maria pan kayane skem. Ha ka jing penpena bakan sakha ya ukun bahalor tam. Klem ka jing tip ya ushenrang Henry da ka bor jong men sem bakhoy. Ka Maria kala sya skor bar kala ko ngu da ka jinget ka ong. Ngalong kasakri utrai ai kan ulong hanga kat kumba pilaong. Lukas iway dikot arpopra hadu laipopra. Nakishiti jong Paulus Apostol syaki Kristan harum kalenong kebanungkong kadkhot kabasan. U Irenaeus bakhoy uong da kajing ko ngu jong ka Maria kalawan ra ya kajing im ya kajat benriu baro. Kikpa jong kabalang kiong ka im kala pendukut ya kajing yadai hapdeng ublay bat ubreu da kajing bom ko ngu bat la beteng biang ya kajing yadai jong ublay bat ukun benriu da kajing ko ngu jong ka Maria. Kikpa jong kabalang kianu jor ru hapdeng ka Maria bat ka im. Maki kila penken mau yengi baro kata galong kajing yam lengba ka im kajing im lengba ka Maria. Catechism of the Catholic Church ka number kaba saus pa khandai pusau.
Hublay Shibon, Ublay Unkurku Gordo, Yati Baro.